Kawei ka trok ka la leit tynrah ïa kawei pat ka kali Bolero kaba ïeng harud surok ba la jia ha Mylliem 11 Mer ha ka por kumba 6 baje janmiet kaba la ïeng harud surok. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba kane ka trok kaba don ïa u registration number ML 05 K 1355 kaba dang kiew na ki thaiñ Dawki bad ha ka por ba ka leit tynrah ïa kane ka Bolero kaba don ïa u number ML 10 B 6188 ha kaba hapoh jong kane ka kali Bolero ym shym la don briew. Hadien ba la dep tynrah kane ka trok ka la phet krad na katei ka jaka bad ki briew bad ki trai kali jong kane ka Bolero ki la beh ïa kane ka trok bad lap kham sharum ha kaba ka la leit tynrah sa ïa kawei pat ka Innova. Kong. 6 baje. 6 baje. Amang peit nga pa bang call. Ri duna kan. Em long kane jaka ne. Mylliem. Mylliem ne la. Mylliem.